The Government Lower Primary School Contractual Teachers Association today expressed dismay over the termination of teachers of contractual teachers after putting in years of hard work for the cause of improvement of primary education in the state. While expressing displeasure over the government's action of termination the government lower primary school contractual teachers just because they weren't able to clear the MTET exam, they however urged the state government to retain their services as they have already passed the DLED examination. The teachers said the sudden termination has left them high and dry as the majority of the overaged to be re-employed elsewhere. They also said it is not justifiable for the government to terminate them, as 40% of them have even taught in class 12. The teachers also said that they are not grudging against the other contractual employees and the same yardstick should be applied to them as well. Ban pendap ke kelas 12 ban penyo 45%. Hadu kata ke sarkar ke lebha. Kumcuru ya kinong hikai ki bom pendap ya ke training. Kada perkhat bombit ya ki ban be nak kam. Ka ailat ban le ya ke training lengba ka NIOS ban pendap ya ke DLED course. Kat bai ki contractual teachers pada mentang kila dap ya ke ni ke DLED course ke training kila dan. Ndai tang ini idau ibarit mah nak kadau jong ni ke MTET mentang ka let's say ke sarkar kam perkhat di issue nak ke bentai jongi. Tinggi senguram kain ba kani ke sarkar kam le ai. Henry habang ipai pada don kinong hikai ki hikai ki government school jongi ru mah kinong hikai ki ba hikai ki school ki le kani ke exam MTET ko mangi Henry kempas ki fail ki don ki ba fail kani ke MTET balai ya ki pat klambe ngamut ban ong bang musliai ka kam chong ki wei henry ngasu ya nu jorang ta khnang ba long ban ka government ka di ban snu thu lem ta peleng lada kita ki wei bi ka ki school klampa si MTET ki la ban klampa si khna ngi ngim la kadan em ka jing yau shiliang khmat ni ki jing le shiliang ka government ngi ki nu kai lada ki wei ki banta chong ka department chong ka sarkar ngong no ki SSA ki di contract ko mangi ki don ki nong kai ki ban klampat pendap ya ka MTET exam henry ki nda ka kam kat bamangi pada ladang imdap MTET balai kesarkarkan sulit nak ini. Ke MTET exam nilai kadik basulit tang arkenta. Mo arkenta mo para nong hikai kadik ke batang arkenta. Hendak ke training ke bangila ada pendap arsnem. Arsnem ke training. Lada mentang kesarkarkan be nak ingin nak kam shandungin lai. Mentoy ayu kitu ke training nak ke bentai jongi. Kani ka pendu cingkermen yang isi buan buat ka ba ngim sengudan jingmut ngim sengudan jingmentoy so ban lai cha school ni ban pha ya ki wei ban ai men sim lai cha school. Hakipur kas government ka khmat kinong hikai barabar ki ang ba kinong hikai kita ki palong sincere palong responsible ya la ka jong ka kam kinong hikai ki ba pikir kinu ki kam nadu ka pendi dawai we ru phai nong hikai secara ai kinong hikai ban ai peleng man ai dai ha school nam ta ki kena school ban ai ki jingkoi jingkhia nang ta ki instruction ma peru ya ki we ki ngai ha school ngilum parents meeting ni khot ya ki mi ki pa ban pen ngai ma hindai ha kan ni klimat menta katang ila sakwi ya ki puat men swa hindai ha kan ni klimat menta pada sarkar yang ngi ke ina ben ni tinda ka sur ka basngurit ni kerpat di government lada kalong kepala thung ya kita kinong hikai pelapa si MTET akan jaga ka balai kan ya ka jaga ka jongi kan penne kan ailat yang ngi bangin lecture school bangin trai ki kam kumba ngi chule ka kwa ka quality education haba menta mudong no system corona ladap dan shop ka school kam long school show menta pada kiwe ki school ka long school kat bayangi pada menyo order benda cha school kita ki kena ki pada ka school jungi kita ki kena pada school jungi try menta kin yo jing kai ne kin du jing kai kin yo jing mentoy ne kin du jing mentoy hatu kan wan ra moy kata ka baha ka miat ka roi ka pa jong ka puli dang li ka school ban thung kam yangi ban peneng ki kam ban na kaleng jungi kinong kai ngi kular ba kumbangi la ong ha ka joining report manusia bangin kit kli la ka jong kamram ngin tre sitom ngin pendap hok ila ka jong kamram na ka benta ka jing baha jing bet jong ki kena school ki bawan ban puli ha ka school jungi ti tangkan ni ki jing kerpat ka bas ngurit kalong ba nakaleng chungi kinong hikai contractual teachers ki bahap wa jing pai jing khmi jong ka sarkar chenla bakan snusen ai lem yangi bakan nam e khun swet kan nam e khun rangli yangi kan le lem yangi kumbale ya ki wei pat ki nong hikai ki ba hikai ha ki benta ba fer jong ka ni ka state chenla Meghalaya